Laingut kibreu bakan top ye iwe hybrid badang pras nam kerta kila syarong haka umsau bad haka tege jingjia arngut kila kladno iwe idang ja arngai kat bat saungut kiwe pat kila lait salit na kejingyam katege jingjia kala jia hadin ba ulap ba lapsan ubalane mentala katukan nesengi ula terting bad wan ra ro kejing shlei hakilinti kisengkin bad kijaka ba per katkum ka kubor balayo lum long ba hne ke shiteng senia kawe ka kali ka brand new registration number ML not san R iwe R saunyo kalawan banlet shaw iwe ikun red ibawan sa kai shipor barlaki bahayeng hasam po snong ti saw nong ston nrei namar menta kasngi ka absan trek kade kasngi kha jong i ka kme jong i kalawan shaw no i na ti saw bat kalalit phai no shalong da ka bayaj ling ba nanon ba nrei on da poi hajan ka office jong ka district council hanong ston ka kali jong ki kalangam hapo namar ka jing shatap ka surok bar hakani ka jingja ka saw kalayo ban rong no ya langut kibriu hakaba arngut kila khlad no iwe dang jar ngai kat basangut ki we pat ki lalat salit nakating am jong kajingyam te ki arngut ki blaklat no ki kentob yo nongnya kataga kali uba Kennedy kharso no but I hybrid adiela nadia elingkoi but I bandri wa lang ibrang jar ngai hadu menta la ong ru ba ka kme jong ite I hybrid ka kong mapi ban kan mau elingkoi ru kala sha rong hako saw re kala yo ban bat no e jingker jong ko office district council hakaba kala laj em no nakajingkloi ban wan yarap jong ki pulit ketanat fire and emergency service belawan hermar marsha kata jaka hadin bekleyo jingtep ya kata jingjia ki laingut ki wepat ki bala em na kata jingjia ki kentobi ba alandro lari bor lang khar kongor bat ikong diamond lang lengdo lengkoi Maka si bajing yo information na po police control room. Te bulbut ni wan be yo ek information ba kilas akut ki breu ko IB. Tengile IB nang tu ki ngilap ha pan mi bro khoi ki breu ki badon hapo yeng ndala adep nang tu kila mi bro khoi la long safe tengi ngi mi no nang tu ngile po piludi. Ngile po piludi hang turu ni le penmi ki breu nang tu le perta ki breu tu ban yami ki don kam jingeram em re kim don su ki ba wa ban yarap hadin nang tu yo saka kol na po ti saw yo e kol po ti saw te nimut ban man se ti saw na poi ne po district council mar poi ha jan office council la dap on ngimla le ai su ngimla su bantur ya kesurok kali kam la su ban ya taruh ke kali he kam la su berjaya dia nang tu ngisngeu ke jing perta jong ka kan thei pakai yam hang tu pade marayo i tu ka breu tengi sei de kitu ki fire fighting equipment ki life jacket entah ki life boy tengi saya jengi ya tu ka surok na sidiang ka surok ka dap te ka uluk ka along force bah ila ndala poi ha to breu pade ngi sa slam untuk ngi persang manira pe to breu ai haki sikan ta steng ta hitrai sikata steng arkan paduna amta pengisala ya to breu ban lajem ka breu kedai nang tei na po liner silong is kasehil kini ki breu tu kijing ya tu ki mi nani na ti saw yong hana bangiwan saw ya ka khon baka ka ban celebrate dia ka birthday jong ka mentasngi here kia kenduk no ek di jingjia passi ndang ila ada pelaj ya kata beri pade ngi le chati saw ngi hab ya na lat betang ndala poi halat betang itu gi poi hati saw ngila le tu ki jing ki ba la tap ta ka te ka ro kala sedang rengat te ki ongim don kamsu la biang nai pelai su yang ngilap yang te hadian tu ngiwan pai nang tu ngilap saya ka we ka kali ka ba ka auto bagi tu ki breu oh na baka don ki don I kumbadon ki don breu po te ngiwan tu ngi pe cepo ngi plit ngilap ba ka don idon kilong dan kilong tu nyosnem prosnem gum tahi ila yap kani ka kali ro kala ngam po la tap da ko siyo istang ya ketenu
nang tu hi ngisai Maria dep saing tu dai ki sarak no ki polis biadon kan ni sarak no sya civil hospital ban pa ne ka Amerika. Nang tu ngisai wan pai no ban wat saya ki Arnold ki badang ja. Nuar kata kali ke baki wan kidan nyungut bat ni kelung belayap. Ki laingut ki lajem. Laingut bat we kan thai. Bat ka we ba pelaj mai. Saka badang ja mentang des tang ka we. Tengin mentangin wat saya tu ka we. Yang ni we de yo ya ka information na po police control room. Baki phone ki breu ba yo i bau don harudwa yo kali kawak namba kemarin yo information tu but ni wande angni ni nap don sesabat say no sidon ko breu